Te paralok man ngi wat sngew ei ngi khlem ïoh ban ring video napoh naduh ba mih na ïing mo. Namar ba i pan ñiah i Rezi te nga ai ñiah ïa i Rezi namar ba ta tip hi da long ban da ñiah i Rezi i kup da i helmet half kumto te bym long te ban buh ka mobile ïa ban ring mo te. Phone jacket ba i Rezi. Te mynta ngi la poi shane Laitlum te ngin ïa rung ka noh shatu ngin sa ïa pyni ïa phi mo. Ïa ken. Te paralok mynta ngi la rung shapoh. Te mynshuwa ngi wan ngi mynshuwa shane em. Ba nga wan ngan nyngkong shane em pat don de kine ki ba long park ei mo. Te mynta la don ba long park ei. Te ngi shongkai shatai mo shane bun briew palat oh. Pyn pyni sha. Celebrate birthday ba i Rezi. La best bha Laitlum mynta pat la don park. Peit. Tei. Ha? La poi ba shisien bamboo trek. Kumba leit ngi shapoh. Wah khen bamboo trek mo. Aduh, tai tai. Don madan ka war sia. Kan. Brai. Sia. Da plak. Phoebe. Phoebe. Tang ngi la dep ban pynbeit kine ki bam mo namar la thngan em man bam ja ïa shuwa noh. Dang ken. Okay guys, mynta sngi ka dei ka belated birthday jong nga and mynnin ka dei ka sngi birthday jong nga te nga la leh birthday ha ïing, nga la ot cake ha ïing. Te i Rezi mynnin i bun kam, te kawei nga ruh nga leit class nga leit ei te nga khlem leh. Ei nga shu ot tang u cake khlem ne khawai khlem ei nga shu ot tang u cake ha ïing. Te nga shu wan leh celebrate bad i Rezi mynta sngi shane te ngan ot tang une ruh. Dei birthday tang nga. Te kumta hi. Te ym leh ba heh ngi shu wan ka shane shu wan sngewbha shu wan ïalam i Rezi nga shu kwah ban celebrate mulu mala ruh ym lei lei te ta ka daw nga long surprise nga long kmen nga ïoh kine ruh kumne namar ngam pat ju celebrate kumne mynno mynno. Ngam pat ju ïoh dang crown first time. Te shuwa ba ngin ot ïa u cake shuwa ba ngin bam ïa kine ki jingbam ïa mo te ngin ïa duwai shuwa khyndiat kan. Te nyngkong eh nga kwah ban ai khublei ïa i Rezi ïa ki bahaïing jong nga kiba la celebrate ka birthday jong nga mynnin. Bad i Rezi i pyn celebrate mynta ka sngi mo. Ba im ïoh lad mynnin wat nga ruh ngam don por, i ruh i wan trei miet, nga ruh nga leit class 8 te kam don por ïa ngi. Ba kawei ruh nga kwah ban ai khublei ïa baroh ki subscriber jong nga bad ki followers mo hapoh Instagram kiba la wish ïa nga mynnin baroh. Aïu, ki don kiba nga khlem ïoh ban reply, ban ïoh ban mention back, mention ei ei kito. Te wat nym sngew ei ei mo namar ba kawei ruh nga bun kam mynnin ka sngi Saitjaiñ. Kumta hi wat nym sngewpher, wat nym sngew ei ei mo. Te khublei shibun ïa phi sa baroh ba phi la ïa wish ïa nga. Mynnin naduh 12 baje haduh mynnin janmiet phi la wish te khublei shibun eh. Te mynta ngan ot noh une u cake namar i Fifi ruh la kwah wan cake. Nga thngan nga tate bud. Ngan ot sha tang une mo. Namar ngin bam sha ka ja em. Oh, cake i Fifi hi ïa nga lak leh. Ai Fifi ruh ka bam. Kata buh ni mat bam ai Fifi. Kan tu ki mat bam Fifi tu. Mana mat asyik. Sang tu kan. Bam Fifi tu. Biang mo Fifi. Oh, auntie. Tu Fifi shu bam tu boi man. Shong. Te paralok baroh, mynta ngi la dep ban bam. Te ngin kane ka video ruh ngin pynkut noh hangne. Namar ba ngam don kulai ei te ngam kwah shong kulai re, nga pang syngkai. Phi pan. Te ngin sa shong ha kawei ka por dang ngin lah wan biang. Te shong kulai ngam bat ïa ka namar kane ka Fifi kaba bishni. Shong ine te Fifi te la ayu ta ka daw ngan bat nga ruh kan wiar te goi ngam nud nga. Nga phi tip tang shu la bat ïa Fifi em. Tang shu la wiar nga la ong shim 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 ngam nud re ka dait shibit. Ta ka daw nga te mynta ruh ngin ïa leit shon dur ïa sha stai stai. Te ngin sa ïa ngi shuwa ban mih mynne ïeng em paralok ngi leh kawei ka video. Kata ka video kaba dei ba ngi ïoh prank ïa i Rezi. Ka prank em kaba best bha. Sa peit ma. Te katu ka video shuwa ban mih mynne ïeng ruh ba best bha. Te sa peit ïa katu ka video. Te kane ka video ngin pyllait shuwa kane ka video namar ba ïa kane ka video ngin pyllait noh shibit. Te katu ka prank te ngi lah ban pyllait lashai ne lashai janmiet ïa kumtu ma. Te sa ïa peit beit wat ju klet ban kitu bym pat dep ban subscribe sngewbha subscribe noh. Sa share kine ki video sha ki paralok jong phi mo, phah subscribe beit kitu ruh. Sa like ruh mo. Te ngin pynkut noh kane ka video hangne.